ki para bangit bait jong balang Presbyterian Mauro bagi para bangit bait ki bani ki bai pat ki balang ki baju dan rengkat bat ngi na kawai katayo sya kawai katayo lani ki balawan kerpang akan ngi ngi pediang sobai pi baro aga kerteng ga jong trai baru nong penem jongi Jesus Christ sya kan ngi jing seng jong balang pat nak benta jong pi ki ba pet bat ki bayo sngo ling baga YouTube channel jong balang ngi pediang sobai pi ru sya kan ngi jing syakri ke jongi yau blai tu blai ker khui ngi da ka jing dor kat ka jong o ngi ne pendam ka jing tuai au blai bo pa jong i ba beneng ngi ai ngo yeme namar ka jing bhasbun ka jong me ka bangi ma da ka jing em ka jong i namar ka jing ed ba ka jong me ba mela pendap ki jing don kam ki jong i ba mela ker khu ye ki long yeng long sem jong i bat kham tam e ba mela ai ye lau jong khonu bala khamar we u Jesus Christ bat long dong pede mu jong i ngi yo ma de ka jing ed ka jong me ko trai bat ngi juba bro de ka jing ed ye me bangin wan sha ka yeng ka jong me ban shakri me ban ai la ka jong ka por ka jing mut jing parkhat ba ka man sem ha ka jing pendon buram me tu kur khoi ngi ko trai kan rat da ka jing don kat ka jong me lembat ngi ai ngo ba me osngo ki jing tuai ki jong i ye kini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat unong pedem jong Jesus Christ amen ngin syakri yo blai ngin ruai ka jing ruai ka ban reu po reu jing it u Jesus trai nga hading pnasher ke ban sha ban siu spa ka man sim janga omdan bala ban ong ka jing ruai ka ban reu po reu
ka phang padeng jong ka khubor ka bangan sakren sa shipang por ka long ka jing e ublay yangi ka jing e ublay yangi bat kinong rim na kaktin ka jong ublay na ka benta ka ni ka khubor ki long na ka sam shis pa lai ki dkhot pra hado khat lai sam shis pa lai ki dkhot pra hado khat lai yonis lai khat reu rom le nong ka basan ka dkhot ka ba pra but iwe yonis le nong ba saw ki de khot nhiều hadu khandai ka sam shi spotlight khot pra hadu khat lai utrai udap ka jing isen a bad uba ai uba jin surban bitar bad uba kenrei ka jing isen a onom yale halaga sngi lumne onom bad jing bitar jiunom shimle hangi kat bakum ki pop jongi lumne shim ainong yangi kat bakum ki jingle bomman jongi nabakat ba ka beneng ke jarong hakli yaga khendau ka bakraw kataken ka jisen a jong u ka long yakita ki bashep ting ye o kat ba kami ngi ka jingai na sep ngi kat taw la pen jingai nangi yaki jing palat jongi kumju kumbau kpa u isen a yala ki khon kumta u isen a utrai ya kita ki ba shepting ya u yonis lai khatn reu na bau blai ula it kata kata ya ka perthai kat bau la it no ya la khon bala khamar wei bau ei wei ru u bangai ha u unum jatsho henreun yo ka jingim bam jukut rom kalenong ba san ka khot ka ba pra henrei u blai u pen ishin na yala ka jong ka jing it shangi ha ka ba habangi dang long ki ba pop u kris ulayap yapli yangi bat ka shithi ka banung kong yonis kalenong ba saw ki khot nhiều hadu khandai ko heba it to ngin ye it paralok hi naba ka jing it kalong na u blai te wei pa wei baro uba it la khaya u na ublay baru itho ya ublay uta ubam it itho ya ublay naba ublay ulong ka jing it naba ublay ulong ka jing it hakani la pen pau shin na ya ka jing it ublay hangi ba ublay ula pha ya la khun bala khamar wei shakani ka perthai bangin yo im da u to bleun kerku ya kini gijing puli naga ktien ka bakhoi ke jangbo to ngine le ahmad jong ble ka jing duai au ble buk pau jangi bahabneng kan ngi dap da gijing so komen bagin don ha yeng ka bakentang ka jangme ha kini ka sngi balabu kerpang bagin selok lang bagin seng lang shibalang ha gijing mani ka jing shakri yeme ha gijing yo snoi ka ktien ka jangme haga jing ai ga jing isha kam ga jong me haga jing yo sngo yaki kam joga balang ban ki program ba per ki bagi dang dei ban pendem bat ban ya selok lang para bangai ro ban te ya ka met ka jong kris ngi ai ngu eme ko try naga benta ka jing don rengkat ka jongi kum ki khot joga balang mauro hoot ngi don ru ki para bangai ba e ki ban ki wei pat ki balang ki bajuan ban ya sno lang bat ngi nakawai ka tayo shakawai ka tayo rengkat bat kat tu kat ni kiba kan ni kalau ngasin ke benengkong habakiwan bani selok lang bat ngi terangi pediang sobai ki barok daga mensim kristan bat ngi sengok kemen namar ka jing don rekat lang ga jengi kumne ban syakri me ho ngi don rengkat ru kini kiba yo i bat kiba yo snow ya kan ni ga jing seng link ba ka youtube channel jong ka balang ngi kerpat men kerkhui ngi lang barok ko try kan rat bamen pendam ia gajing terang bade gajing sliang jogi dok not bad ki mensim ki jongi da ka bor ka bana lor ai ba gajing don rekat ka jong me kan schleiker hai hapadeng jongi bangin ma chisha ia gajing don ka jong jisu lembat ngi kerkhu ngi kum ka balang ko try kan rat haki kam gajing tre ki jongi ki ba per naga benta ka buram ka jong me bat naga benta gajing pan khlan ye gajing nge bat ia gajing long mensim jogi para bangen kerkhu ya ka mission jo ka balang hang thia kha umrin bat hang thia paham jula kidan arte gilen kha ko try ki bang yadang don ka jing thmu bangin seng bangin sedang no ko try kan rat ban penia chaprang ya ka kam ga jong me kerkhu yengi ngi ai ngo eme ka jing ya chaprang jong ka mission jo ka jing seng gan thai ka school hang thia it thang share ka jing sei so jong jing tre jong no hikai jongi
kajing la ban be kajong ki shaki jing seng hang to ka shnong tan yar bara kiwe pat ki benta jo jing shakri ki la long shisha ki missionary ki ba koridor ngi kerpat men ker khu ko trai ye gini gilang commission ker khuru ika ministry ka jing shakri ka jongi hapo upod usam jo ka shnong mauro o kila bandon ki be ru ki para bangai ki ba sa shaki be pat ki shnong ker khu ika jing shakri ka jongi ko trai bangin la ban ai shisha ye ki ye ka ban pen hune ka ban sem ka jongki ai ngi kum ki nong sharai ka jing khlain ka jing shait ka met ka phat bangin la ban pendep ye gani ka benta ban rung shiki yeng juki para bangai bat bani selok eki ker khuru ye ki nong ya ki dekat komiti balang ki balong ka khti kamon bat ka khti kadiang juki nong sharai bangin la bani trelang ker khu ye ka jing seng kan thai ka jongi ye ka jing seng samlai ka jing seng khna ha ki jing shakri ki jongki na ka benta ka buram ka jongme ye ka skul pen pau kumju ru ye ki jing seng yeng ka dong ka bashaneng ka dong ka basharum ngindang la ko try ka ban shakri me o menta bingila yo ban sedang biang sa sisi ne ka bible study ka jongi ru kum ka balang ker khu bangin yo ban besak tin blai ye ki to ki ban wan ban yo e ka jing kai na me idwai ngi kerpat me ko try ka memen ker khu yangi kum ka balang nginang roi nginang man bha ye gilong yeng gilong sem ker khu ngin yo e jing ko jing khia bat naga benta gi bapang ge bishitam ngi duai bekin yo khia da ka bor ga jong me naga benta gi badana pedeng ge jing sumar lani gi ban lech gi jaka jing sumar shabar kanika jella megalaya long rekat lembat ki ko trai kin ma de ge jing pen khia ga jong me idwai men ker khu ga yo ka kot ga jongi ngin ye yo kam yo jam ki khon samla ki jongi hoi ki kam sarkar ki ki shitam reimen plelat me de ki we pat ki lat ki rukom bakin yo ka kamai ge jongki bakin yeng hela ge jongki ke jat bakin sngo shlur ka ne ka perthai ker khu ko trai kanat ye ki samla ki jongi ya ki rang ba ki temen ye ki khunlong ki khna ru ngi dwai ngi kerpat men kta ai ki to ki bala jangai na me ki ba embat ka ne ka perthai kiba hagani ga sngiru kim kwa ban kiush ka ye ga jongme ndrei ki sotanat ban pen bernya yala de bat ki ai chone ga perthai kren pen kendo pen kalai ki ko trai da ka bor ga jongme idwai ngi kerpat na ka benta ki balang baro hagani ga ri khasi jantia ka be ka jongi nginang la ban trai lang na ka benta ka buram ga jongme nginang la ban sakhi yo Jesus Christ ker khui ka ri ga jat ben reu ker khui ga jella megalaya ye ginong sanshar ki jongi ai ga jing start ki ko trai kin yala mingi hagalenti ke jing long rublei ker khu igri India ka bayar ki nong sanshar jaga negari ker khu ko trai bagi kristan kin yo ig jing suk aga negari ngiyo ngiyo sngo ig jing pen shitom ben gi jing pen wet pen thot ig jing shakri blei kren ma me ki ko trai kta ma me ki da ye gi nong pen shitom ben da ka bor ke jome hi banja ko bajayu sol nong tarsos bon ye shem baru jisu hagalenti shi damascus baru poi ben pediang yo jisu ku munong pen em ngidwai nam ta laingut ki temen besan ki jongi ki bami nalaga jong ka balang ban lej ban pendep ki kam jong ka presbytery ke jingje temen besan badru ke jing khla no jong boy temen besan ker khui ki pen ku pen sle ki baba ki ai ki jing shakri ki we pat ki balang naga benta ka presbytery kan long ka buram ya me ko trai kan long ka buram ru ya ka balang bauro ka jongi ka bala ban no sen yang naga benta ki we pat ki kam ngidwai ngi kerpat ko trai men ker khu yengi ki bewan lang hang ne bade ka jing selok lang ka jongi ko to don rekat bat ngi haga jing besana ka htien haga jing sngo ki jing ruai kerpang bada ka jing ruai ka jongi ka jing duai ka jongi haga jing ai jongi ka kam ka jongme ki ai barok ki bangin ai ngi ai no ka man sim ka dot not kin long da shisha ko trai na ka benta ka buram ka jongme kerkhu ko trai karat ya ki program barok ki badang sa ka ni ka sngi ye ki program barok haga ni ka ayom Christmas ka balajan ye gi jing pen kre na ka benta ka bam khana Christmas bat kiwe barok kin long tang na ka benta ka buram ga jongme bat ka jing pen khlan ye ga jing ke jongi ye ai ngo eme ko try kan rat ba me sngo gi jing duai gi jongi map ko try ye gi pop ki palat ki rengkang jing gi babon pen thamai gi jing em gi jongi bagin long gi jing em gi ba pediang ona khmat jongme ye kine barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ga jong try ba unong penem jongi Jesus Christ amen ki parwai be jang ka balang presbyterian moro bat nama tui pat ki parwai na kui pat ki balang ni ai khre ye pi baro ha kerteng u Jesus Christ balong trai balong pim chingi ni ai khbe ru ya ki tu ki pat ki parwai ki bamla bandon lang bat ngi ha ka por nei bakum ka balang sia ban penmi ya ka jingmani bajik sakri jongi ha ka no phai ju ka sngi
ha ka YouTube channel jaga balang Presbyterian Mauro ka jing khube ru yapi ha ka kerteng ka im ka bor utrai bang prim jingi uji Yesus Kris inong kren ha pring jingi ilong I pastor jaga balang I Reverend Lendans Im pastor jong ka balang Presbyterian Mauro pastor nakaliang jong ka balang ni penpau ka jing sungu ba subra mai yapi ya ka jing lakloi ka jong pi sa sisin pan ba pin yeng na kajaga ka bakentang ban sam ya ka khubor ka bobleu la pension ka do nur ka jong pi nganget ba ka khubor ka bobleu la penso ka do nur ka jong pi kan long ka jingker khu men sim yangi iwe ki badan ha ka yeng ka bakentang ka jublei ba ikti baro ki ba ban khmi ban pe ling ba ki YouTube channel jong ka balang mauro ka jingkhublei na ka balang pore pi ka jingker khu ka do apnyo ka met ka bakoi ka bakhia le making ka sam ka jong pi mat khamtam ka jing syakri ka bakoror ka ba fia ban ai ha ka balang ublin ai pi ka jing start ka jing syempang kan jable bat haki benta barok pi pendap ken long hapok ka jing lam jong sim jong ublei hakan ka por ngin ka pa ki ushers ban lum ki jingu bang soba makapat ya I temsan is imle ban bu jing duai ki jingu mat kham kerpang ya ka ying jong ilit temsan timang yang hak bladin bedu no ya jo pa ju ka ying bat ka balang ka bedu no ya nong syarai balang Presbyterian nong kuar ngene duai ni wan bandem red slajat ki ba khoi ai jong me au blei ku pa changi bhap ning u blei u bolong u trai kun rat jong ki jing em ku changi ngai ngu yeme ko trai mala dar kat ingi leng ba ni ka tayo hi brokwe wan mala pala ru ingi leng ba ni ka sngi ko trai ya ki kijat ki ba tlot ki changi ko trai bangin mi na lagi jong ki yeng ki sam ki changi wan se ka yeng ka ba ka tang ku jong me ya ka ban yo ban mane pun don ram ka tang pa im ku jong me Iduai ko trai rat minis nei bandor kat ingi leng ba ni jing sakri jongi leng ba ni ka por man ai bi ki donut ki sim jongi di no shipor ko trai ki e jong ni ka prthei mang chas kor ye tin ka ba im ko jong me ko trai kerpang e ko trai duai leng ba ni ka por minis nei bandor kat yo sakri jong me ko trai mlam ko trai ko rat man kren ha ni ka por ye tin ka ba im ko jong me ulong tang breu ko trai rat pesum pesle me do sim ko jong me ko trai bagi eki baro ke bersemi no mungkin kin long ko trak rat ka bor man thau thamai ya ka jing em ka jangi we pe we bang nang mi no na yeng ko tang ka chau me ko trai kin yo ma ti jing ka khu ka kan sai tam e na khet ki jing snake ki chau me trai ni wan ha ni ka por ko trai ru ni wan ra ha ni ka por ye jing ai ki barit ki jangi ko trai ki bolong khindiat e na ki jing ka khu ki ba me la ka khu ka hai ni mata ka jing em ka jangi we pe we try to shim yaki ko try but pendan kam yaki hakano ko try maka balang ke jong me pendan kam ai kan long kan pen preng kalama gospel ke jong me hakane ke perthei ida duai ko try meni isne ban kerkui ti ke berit ke jongi ko try belano lamba kene ke por ya rap yangi we pi we nang yo ikimet ke bangkoi ke bakhya man kerku ker hai ru ki kam ki ti ko jongi nang la ban ai khambon cha kam ko jong me kerku ru ko try rat yangi nang la ban ai yaki donot ki met sim ko jongi ha ke jing sakri ke jongi ya me po ke balang bat sabar kum ju ida duai kerpang nang ba kene ke por ko try nang bata ka balang nong kuar ko try rat hak bakum kini kesngi ko try rat kendiat sengi kan yo tarik ko try haba balashim no yo sakri bokordor jongme ko try tiban santi malng yang ko try rat celadihi nginong ayu ko try rat ki baro kilong ki jimpen bait renti ka jongme ye ka jing em ka jongi kum ki breu ko try we hakane keslak perthei Dema me ko try rat bla thawi ki jing em ka jongi wa dema me ko try rat bla shim no ye ki jing em ka jongi ru a try rat nagane ka perthei ina duai ko try rat ling ba kane ko por manis nei bandor kat ko try ka yeng jong sakri jong me ko try ilok jongi ki khon ki ti jong i ko try ki balamat ye kane ki jing snusi ko try rat hapeng kini ki sngi ko try hap kle du no ilok pa jong ka yeng ko try Demi snake ko try ngida kerpat ling ba kani ka por demi snake ban phat lu jong min sem ko jong me ko try ba pedeng kani jing yesem ki jing smuti si ulo ba dum laka ik jing ka sem ki jong ki ko try kin yo mat kin yo sngew kin yo don ya ki jing don rekat ki jong me ko try ba pedeng kani jing yesem ko try rat kin yo mat ki jing hun ki jing tengan ka min sem ki jong ki
trai duai ro nang banda kabalang nong kuar ko trai hakola du no yo syakri boko dore chong me kum kabalang ko trai hoi kalong kicing du kabak krau ko trai gerat ya la kabalang ringit do duai kerpat leba kene ko por ko trai venis nei ban pha ko trai gerat cibun kinong trai sakabalang ke chong me bagi nang laban pentelun ya kam kabak krau kabak kentang ko trai hala ke jong kabalang ko trai ida duai leba kene ke sngi ko trai gerat kum ka presbytery ro ka don ka banta kabak krau ko trai gerat ban pendep ya kamet ka basa jong ne syakri boko dore chong me do isle ko trai gerat ban kerkhu nadu mertor nadu ki syakri ki chong me ko trai gerat ki badon ka banta kabak krau ko trai ban pendep ya ka banta ka basa jong kamet jong ne syakri jong me ko trai temen san timal yang kita kerpat men kerkhui ki baro ko trai gerat ba pendem kelong ko ki jing lam ke jong me kelong ko trai gerat kham tam ke jing ngen ni ke jing ka sam hi barokwe bat ya ka balang ru kumju ida duai ko trai gerat minis ne ban kerkhu ko trai ya ke jing syakri ke jong ru kum ko balang ke bangidang don lembaga ni ke sngi barokwe ki jing syakri ke badang sa baro ai ken long ko ke jing lam ke jong me sngo bat chashkor ko trai ke jing khot kerpat jong av syakri pret demi sehir ban ma bigi pop kering kang ki pala ki jangi agar teng jisu ngi duai mentas pom jukor amen ngi penpau ku jing songu ya itemen besan assistant secretary bala ai ki jing pen bana ya ki ushers ki bala lum bat ya itemen besan bala pengentang ki jing aingo ubleun kur khu ya phi baro ya ki jing syakri ka koridor ke jong phi Teka ni kapor ngi don ban pediang kerpang ruah pedeng jongi ya Mrs. Mebarilen Karshi Yeng nakabalang Presbyterian Laban rengkat bad kepah jongki kon Mr. Andy Dekar bad kon jongi tinggi pediang subhaya pi syakani ke jing syakri bad nai kong Mebarilen ngin say osngau artili ke jing ruah kerpang kawai syua ban kerani ke khubor bad kawai hadian bangile osngau ya ke khubor Bat ban chupan itu kong me barilen ni dei kon joi tai ba ken pams imle we ni kirong roi bat tibet ba ka ne kari ke jongi bat i balong shipara bat i temen besan jongi na ka Phutmuri district temen besan SS imle ti ba ken phamin don sho nrei kon joi i beteng ya ka jing roi ha ki chaka ki ba pher bat nginget ba kin long ka jing kar khu na ka benta jongi kiawan lang ru bat i para jongi bari para kensi tai para kensi pe di bahayeng bat nga te kum tangi sutanat ban pediang epi haga ni jing syakri ke jongi te gani ko por ai khublei ro ikitemen basan be jongi ye ki court committee balang ye ki long kme long pa ki parlok samla ki hep ki baret ye phiro ki ba pe ki ba khmi ki ba yasngau ling ba ka YouTube channel jong ko balang adap daga jing kemen ke ba khrau ban yo ai gani galat ban same ko khubor sashi sien naga khtin ke jong blei But kumbangalapan bana mene ka khubor kalong ka jing e jublay yangi but ka special number ka benengkong rukan sede ya kata ka bentahi but ngangit ka di ka jing pen kendo ka jublay bangan kren ya kani ka khubor ha kani ka por ngin betengi ka jing syakri ka jing jublay ngin ruai ka jing ruai ka ba san polai ka jing ruai ka ba san polai but ndala poi syakat khot ba khaddo nga kerpad ya i Mrs. Mebarilen Karshi Yeng ba itso baban wanshen syakmat Bat marsen kut ke jing ruai ban saai ke ke jing ruai kerpang ngin siyo e ke jing duai bat ngin siyo e ke khubor na ke htien ke jong blay a jing it bam jukut baslay bagi benri bomman la hun hau blay ke jing hun ke mensim ke jing sai ke snam ke sni jo ke jing yap ka pop ka ladam hadin ke jing ruai ko me barelen in saai ke jing ruai kerpang ke jing ruai ke basan polai Play
Tiang apen pau ke jing sngok men ka bakrau bang yo bandon lang bat phi ki prabange ban shakri lang yublei ling ba ke jing rai ling ba ke jing sngap ika ktien ke jong u tiang apen pau ke jing sngu ngu jonga ya i pastolen dan ru ba ila ailat enga kumni bang yo bangan rai na ka benta ka puram ke jong u kani ke jing rai bangan ai ke ning por ka kerting jing it blei bat ka dei bat ka jing kren jong i ka ba insakren tiang ngit skem ba kan long ke jing ker khui phi baro Champagne, ya jing it ba jong ublei, ba yu kun marway hangi u ai, ban pen im ya ka pertei, jing it ba pla bat ba mayan blei, jing it ba ngam la batai, day jing it blei. Blesses pa yang day jigit blay blapen im yang day jigit blay blapen koit pariang day jigit blay day jigit blay Jigit ba jalil kat kiduriau Jigit ba koridor shisha Jigit blapen pau halor ding pna ba usiu ya kakuna Jigit ba ngamla shuban kler damar bau penem yang day jigit blay Blesses pa yang day jigit blay blapen im yang day jigit blay blapen koit pariang day jigit blay day jigit Shuban shem ya jing it bakam krau ya jing it blay ka jing it bai ti la ga jing im kum yang aban pen im day jing it blay blapen im yang day jing it blay blapen koit pariang day jing it blay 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 Blesses pa yang Ipan pau ke jing songu i Mrs. Mebarilin Karshiying u bleu nang kurkhu pi bal ke jing shakri ke jong pi ya ka kam ke jong u ngini tuai atrai ngi aingu i me bagi yo snoi ke jing ruaish pa ke jing e ke jong blei yangi ke jing e ba ka jong me yangi kat ba men ai lo jong khur bla khamar wei baun yap yap li na ka benta jongi baun long nong pen em u jongi ngili asngo kat to ke jing ruai ka ba khata ki men sim ki do not ki jongi ko trai ngi dwai ngi karpat men kren kumju ro ngi ling ba ka jing besana ka khtin ka ba em ke jong me ker khu yo shakri jong me balapan kre ekene ko khubor ba dingi lang baro ro ki balapan kre ban yo sngo ya ka ngi aingo ba mi yo sngo ki jing dwai ki jongi ngi pa ni ki ne baro ngi dem ngi ngo ngi pediang ro how Jesus Christ ngi dwai amen
ka jing e ublay yangi katu ka jing ruai bai kong me barilin ila ruai mentan ka jing e blay ka krench pang ka jing e ka jong blay ka ba penyo hangi ya ka jing pen im kani ka jing ruai kalami haga snem arajar saw bar haga to ko por layo sngo ba ka jing tem ha radio bat la di kite bro bat bon nangi ngila thiet ngila ngap bat menta ka don ha YouTube bat bon ki ba pet ki ba kmi bat kala long ka jing ker khu men sim na ka benta jongki ki start jongane ko perthai ki ong artli ki ba ki breu ki don kam ki long ka identity bat ka jing e ka identity lani ka long tan rai bat ka jing e hoi ki bangi don kam tan rai ki long ka leer ki long ka bat ka jing bam henry hadien bengila yo ekini ngi don kamru ya ka identity bat ka jing e ka identity ka long tan rai nga long ue ka jing e pat kumno ba ki wei ki snow yanga kumno ba ki wei ki le enga ka identity ka yadai bat ka jing snow tho ka jongi yaladi ka jing iet ka yadai kumno ki wei pat ki snow yangi kumno ki wei pat ki yadai bat ngi ngan ai ko ka nuksa haga por bi nang tre haga khasi jaintia Christian Fellowship Delhi ngi ju perlong kerukom nagapor syakapor banling ai jingerap yaki yang konswet kumtangi lapoi syakaneka children's home lani ko orphanage kum bagi khot menshua kabadon ha najafgar markhap bat kanong ba Delhi bat ndalapoi hang ta najafgar ngi i kiniki kenarit ki balong ki konswet bam tip keme tip kpa bam don keme don kpa bam tip bahyeng bah samsho ki bakiri kita ki seng kristan ki bapniat ya kata ka orphanage bat ngilaya ai ki jing ai ki ngilele kai bat ki ngilahi kai ktin belay ki ngilayo ban pelong jing dubai na ka benta jongki bat ha kata ka jing kendo lang ka wei na kita ki kena ka ba sa hang ta ka yeng konswet kala ong ya ka wei ka kena khasi ka jongi ban ong pi de ki khasi ngapat ngamtip ngadei ayu namar hangto ngila kren ngi ong mangingi de judgment rew khasi penar ngi wan na gajela megalaya kani ga map jongari ga jongi ka ktien jongi de ktien khasi ngi don ki ktien tanat ro ki ba pher ki bagi penon kam kata ka khna bo pli ka wan da ktien hindi kan ong mangapat ngamtip ngadei ga judgment rew ayu mangangamtip ngadei ga jati ayu ka jati kamut ka kerdan ka imlang salang ngamtip ngadei ga niam ayu bat kata ka khna khasi ga jongi ka balai lang kala ya laga jong ka mensim ha ka bai ge thu ka ni ka khna ngi don laga jong ka identity ngi tip manga ngalong manga ngalong ka ka ni ka khna bopli kam tip ndrei ka shu kner lagi jong ki bat ka shu kudup ya kata ka khna khun swet bat ong mangi kum ka KJCF Delhi ngi je pi mangi kum ka judgment re khasi pnar ngi je pi kam tame ublai je pi u Jesus Christ je pi hakini gasngi nganum da kren shapang ka identity henry ngan kren shapang ka jing ka basandur ya ka identity ka jongi ka jing ka ba ka to ka khna khasi ka samla khasi ka peni da ka ba kedup ya ka to ka khna ban ya ka long tan rai ka ba thamai kumbala ong ka wei ni ki jing don kam ki ba jeliu do joga jing long briu ka long ba ki wei ken yangi ngi kwa bakin iet yangi ban ngi kwa ro bakin penpau ka jing iet ka jongki yangi ki khlung ki penpau ka ta shai kadar do yanga kedup yanga piwan rayu na ka benta jonga mangi ngilasan larang ba ngim ongsho kumta iet yanga henrei ngim la len babaro nangi ngi kwa ya ka jing iet na ki bai pan ikwa bakin le ban penpau baki yangi ngikwa bangin yo sngo shikantien arkantien ka ba penpau bangi yaki ban ngakwa banong yepi watan kai lo jong thalit watan kai yala ka jong ka por ka jong pi ban pen jing yaki wei ngikwa baki wei kin sngo lem yangi bakin sngo tho yangi bat bakin le nakabenta ka jing bhaga jongi haki pateng ki ba menshua ki shenrang ki le rang yala de bat ki le men le ku makim don kam ke jing
ban supanan kam da khtien phaj ba ki shenrang khasi ki khamle tof ki ngam don kam ka jing e nang ta ki nge ru ba ushenrang bashisha dei ban pen pau ye ki jing sngo ki jong o ushenrang bashisha dei ban yam phaj ba ushenrang bashisha dei ban pen i ya ki jing sngo ki jong o dei ban pen i ba don kam ye ki jing e Rengane tho ye pi ki shenrang hagani ka por bat ki bapet ki bayo sngoru lingba kani ka YouTube channel bau Jisu ubatai ma u kai ka jinglong shenrang ka bashisha urang ba bashisha de Jisu bat gide ban bot nuksana u Jisu layam haga jingyap jo parlok jong u Lazarus u Jisu u pediang ye jing ie ne ki breu bat u Jisu ie ye ki breu bat u snolem ye ki u Jisu u pen pau ke jing ie ye ki breu u pen pau ke jing snolem ye ki kata kadai ke jing ie ke bau Jisu pen pau bat kata kadai ke jing ie ke bangiru ngin bot nuksa nakata kadau kum ki shenrang kristan ngimde ban leran ban pen pau ki jing sngo ki jongi ban pen pau ki jing ie ki jongi ya ki wei namar ki brio ki don kam ya ki jing ie haga perthai ka ba pat ka ba pra haga perthai ka ba bun ki jing ele la da pi kner lagi jongi kiti ban kudup ban pen pau ki jing ie kalong ka jing pen khia na ka benta jong ki wei Bun ki brio ki so thu ba ki don kam e ga jing it ha ga jing em ga jong ki but ki kloi ru ban pen pau ga jing it chaki wei kam tam ki khun lung wei bam kemen ban yi khun lung ban wei bam khta ga ban sim ha ba phile pet ki khun lung ban yo ban do ye i ban kudup ye i ban ye le kai lembat i ki khun lung ki long ki ba lui ki khun lung ki long ki ba ki ba shu kloi ban pediang lut ya ke ai ke bangi gi a ya ki long ki ba kloi ban shania ba ki khun long ki pen ye ka man sim ki jangi bangin ai ke jing e ya ki rehateng don ki brio ki bamla ban e ya ki wei namar yala di kimpat mat ke jing e don ki brio ki ba perkhat ba mla ban e ya nga bat namar ba mla ban e ya nga ki don no kata ka low self esteem kalau self esteem ka bamut ba ki perkhat rit yala de kim perkhat bagi don dor ai ha ka ni ka perthai don ki ba perkhat bangan ai ayu ye ki wei ngam don ai na la de ban ai ye ki wei pat ngalong uba thli uba suda ngalong ka ba thli bat ka ba suda bat kaniru ka penhiar ya ka self esteem kaniru ka penhiar ya ka jing perkhat jo ka dor la jom le se don pring jong pi ka ni ga jia sang ka ni ka por le se don pring jong pi ki ba khmi bat ki ba yo sngo lingba ka YouTube channel ba ndon manu ba e je pi ba ndon manu ba lahi ban e je pi namar phim long ba itanat phim long ka ba itanat phim la ban ya dei bat ki brio kim sotanat e pi le se don pring jong pi ka ni ka poro ki ba sngo ba phim la ban e je ki wei le se pi he pi san ha ka jing bom e la ni ha ka jing sha kentaj ngimla le ne kata la da le he la san ha ka yeng ka baki benki kho baki kentaj ngiru ngi sngo ya la de bangi sha kentaj le se don pring jong pi ki bom shim ma de ka jing e ha yeng nai pa jong pi la ni nei mei jong pi le se don ki bom shim ma de ka jing e na ki parlok jong pi la ni ha school jong pi la ni wat ha yeng maniru ngia bun pat kum ni rei piong asa marwei ngam don paralok nakata kadau pila du mensim pila du jingkermen pila hiar ka self esteem pila hiar ka jingyo kor yala de la don manu ka ni kapor kiba ngau bam don jing e ja ka jing em janga kiba ngau bangam la ban e je ki wei snap ka e ka bau blai ukwa ban pen ngau ye pi ha ka ni kapor ngala puli menne ngan pule biang ka samshi spalai ka baong utrai udap daga ji senai baru ba ai uba jinsur ban bitar baru ba kenrei ka ji senai unum yale halakas ngi lemne unum bat jing bitar jiunom shim lale hangi kat bakum ki pop jangi lumne shim ai nong yengi kat bakum ki jingle baman jangi nabakat ba ka beneng ke jorong akhli e ka kendau ka ba kraw kata ken ke jisen ai ke jong u ka long ye kita ki ba shepting ye u
Rom le nong ka basan ka khot ka ba pra henry u blei u pen ishin na yala ka jong ka jing i changi haba hakaba habang idang long ki ba pop u Chris ula yap ya pli yangi u blei u kren re kene hagane ka pora pedeng jongpi na ba u blei ula i kata kata ya ka perthei kat ba ula aiti no ela u khun bala khamar wei ba u ei wei ru ba ka ei ke ei ru ka bange ja u bange ja u kinom jot sho henry kin yo ya ka jing em bam jukot u blei u kren ru epi ling ba u Jeremiah lai pu wei lai shisha ngala iet ya pha daga jing e bam jukot namar kata daga jing le iet ngala ring ya pha ngala iet ya pha daga jing e bam jukot namar kata da ka jing le iet ngala ring ya pha bat shen ngin sarwai ka to jing ruai kaba ngia sotanat baro a jing it kat kiduriau a jing isnei balashlei bau yap usim ke jing im yap yangi ban penim ei bala ban klet ya kani snap klem yaro ei ban la kum ya kani ken mau jiunom kat ba boneng kadang sa uthalit bri umla ban batai ya ke jing jeliu ba ke jing yar jong ke jing it ke jong blei ngadon kamban pensyai hang ni shikan tien kum gajing pensyai habanga kren sapang gibriu ki bom sngo to e gajing it habanga kren sapang gibriu ki bom pat mat e gajing it ngamut ngam tho ye gibriu ki bom pat ya tho shong kurim namar don teng teng ki balak ban sngo to bangam pat ya tho shong kurim mdan manu ba e janga ringa kwa ba dia tho ye pi watla pimpat ya tho shong kurim ru henry pi mat ye ga jing e jang mei pa jang pi watla pimpat shong kurim ru pi mat ye ga jing e jang hinmen ki para jang pi mat ye ga jing e jang ki kun ruit kun jin jang pi mat ye ga jing e jang ki kun ka ki jang pi lat ker tawere pi de ga jing e lani don preng jong pi ke bala khlan no utenga lani ka tenga piong manusia ban i janga kidang buon ki khon ki kti ki bahaye ki bahasem ki ba i ki ba kedup ye pi hagaju ko por ki la ban don ru ki bala tho song kurim ki ba don lau jong utenga ki ba don la ka jong ka tenga henry ki badang sngo shakan tat ki badang sngo bom don manu ba i janga namaru tengah la ni ka tengah kim shim ai ka por kim shim pledging mot na ka benta jompi kala ban jaru kumta na ka ta dau ki don ki breu ki balai tho shong kurim ki basngo ya la de ba utengah janga i janga ba ka tengah janga kam i janga ki sngo marway ki sngo kenja ba ka hiar ka self esteem ka hiar ka jingyo kor ya la de ha ka ni ka perthai halor kanika phang ka jingi ju blei yangi ngadon laiteli kiman ki banga kwa ban bu khmat chongpi ngan persang ban ya kham kloi namar kadon sakawai pat ka jing roi kerpang nai kong me barilin kamat ka baneng kong ublei ulong ublei jong jing it ublei ulong ublei jong jing it kibriu ki kali sapang ublei ulong kum no ublei kai ka dur ka jong ublei kajubab kalong kum ujisu kum ba ulong ujisu kum ta ulong ukpa ubah beneng ujisu loong jar boleh yo ianga ule yo i yo tau kpa yo nis katsau kendai ujisu pen pau ke jing ie chegi breu ubleiru upen pau ke jing ie chegi breu ngamut badang ubleu kparu upen pau ke jing ie chegi breu ujisu ulong uba khoj uba telem uba khlem jing tho bria ukpa benengro ulong uba khoj uba telem uba khlem jing tho bria ujisu ulen yaladi u it yaladi naga benta ka perthai ukparu ulen yaladi u it yaladi naga benta ka perthai ujisu long ba map ye ki breu ye ki jing palat ye ki jing duna ki jongki ukpau ba habneng ru ulong ba map ye ki breu ye ki palat ye ki jing duna ki jongki ujisu la penpau ye ukpa pura kumba ulong kini ki sau gospel Matius Markus Lukas Yohanes ngiong bekilong ka dur jong ka long renyeng ka jong Jisu hot re ka ju ko por kini ki sau gospel kilong ru ya ka dur ya ka long renyeng jong pau ba baneng namaru no bala yu i yu Jisu ula yu i ya ka dur ba de ka jinglong jong pau ba baneng
badu kpau bah beneng ulong ba iet ye pi ukpau bah beneng ulong ba iet ye pi ukpau bah beneng ulong ba iet ye pi hang turu kato ka jing ruai ka ba pau nam jo Mark Lowry du berwai badu Bill Gates hagisne mensuang ye sotanat bah ban snap gi jing ruai jong Bill Gates bat ka kan hon jong Mark Lowry thau ka to ka jing ruai Mary, did you know Mari hato palatip ne em but napadeng kitu gi kentien jong to jing ruai yo snoi kini bau ruai Mark Lowry when you kiss the face of your little baby you kiss the face of God haba palado ya ga durkmat jong kunlung jong pa ko mari palado ya ga durkmat ka jong blai kabamut hakikti gi jongka kabat yau blai ukun jong blai barhaba kala do yo kala yo bandon hakmat ke jong blai ubala thaw ka beneng bare ka perthai baro kata ka jing khia thau jogi kentien jong jing ruai jong Mark Lowry kibru ki ong to how jisu ngilai i ya ka dur bare ka longren yang jong pa ba beneng ki keliru sapang blai kai ka identity ka jong blai kai ka long tan rai ka jong blai gi kwa bantip ka jubab kalong ublay ulong ka jing e iwe yones lenong basaw ka dekat ka bapra na ba ublay ulong ka jing e ublay ulong ka jing e kani kalong ka jing kai theology ka ba jeliu hadu kata-kata but mentah ka kelas penpau ka kelas rangba ngi shim ye gisithi jong yones iwe yones aryones la yones but kat banganang hikai ya kani kelas penpau ngasngau kata ka jing shaman sim bangade ban kren syapang ka jing it ka jong blai yangi u yones hang niu ong ba ka jing it kam dei tang ka jing sngo ka bawan ka balet nau blai mdai ba hateng usngau it hateng usngau bitar usngau domno Uyonis wikai bau blai ulong ke jing it bat ka de ka jing long tan rai ke jong u blai umla manum it lanu namar ba ka jing long tan rai jong u ka de ke jing it ka bible ko ong ba u blai ulong ba hak ka bible ko ong ba u blai ulong ba khut ka bible ko ong ba u blai ulong ba ai ba du bisnai ngila pule mena samshis pa lai ka bible ko ong ba u blai ulong ke jing it But kini keji kai syapang ublay kaya so bat ka doctrine juga Trinity bat keji kai syong tan rai syapang ke jinglong ke jong ublay lai away ngite baudan way ublay henry haki lai ki person ukpa ukun bat umensim bakot way ublay lai ki person habangi ong bau blay ulong ke jing it kamut bau ukpa ulong ke jing it kamut bau kun ulong ke jing it kamut bau mensim bakot ulong ke jing it bat kadon ke jing dai jong ke jing it hapadeng ukpa badu kun badu mensim bakot kadon ke jing selok ke bajanai bat ke banella hapadeng ukpa ukun badu mensim bakot shua bau blay un thau ya ka perthai shua bau blay un it ya kun ban riu u blay la don lupa ka jing it hapo ka jing long blay ukpa ukun badu mensim bakot bat namar bagadon ka jing it na ka tenrai na ka telong kata ka jing it ka tut ka slay shangi ki clear ngite bau blay ulat thau ya kani ka mariang ya kani ka perthai ka jing penlong ha ka jing itanat bara ka jing crowd jongka ngite bau blay ulat thau ngi briuru kumni kumba mangingi long ulala ban thau yangi bangin sukongo bet ya o bangin numdon ka mon la lot Henry blay ulat thau ya briu ula ay o ya ka mon la lot ula ay ngi ya ka ta ka moral choice ya ka bor ban jit ya ka bahabat ka basniu kwa ban pen borengi bangin sukongo ya o Henry ukwa ban kring yangi daga jing it Jeremiah lai puwe lai ngala it ya pa daga jing it bam jukut ko Israel ba daga jing it ngan tan ya pa shalade om daga bor Henry daga jing it ngan kring ya pa ubleu it pi para bangai be ubleu it ya pi ba du kwa pi ba pin juba daga jing it ukwa pi ba pin pediang ya kata ga jing it ke jong
Ublay ula tawengi hagadur bat ka jing seriam ya uhi. Kumba ukpa ula bandar ka jing badu khon badu mensim bakhoy. Ublay ula bu kata ka sap hangi. Ublay ula bu kata ka jing la hangi. Ba mangirungin it ka la ya ublay. Bat bengin pediang ya kata ka jing it ke jang u. Bat namar ba la tawengi ka dur bat ka jing seriam ya ublay. Ngi la ban juba ban hoot try nga pediang ya ka jing it ke jang me. Ngi poy shkamat ka baar ublay ulong ublay jang ka jing ai meneng ong ka jing it mentang ong ka jing ai hot ulong ublay jang ka jing ai grace henry hagaju ko poru ka jing ai giving ka jing ai kalong ka grace ka jing ai kalong giving ukpa ubah beneng ulong uba ai bad ulap penpau ya kata menbau la ai yalo jong ukur bala kamarwe u Jesus Christ ban yap ya pli na kabenta jongi kum ka jingknya halor ka ding na kalbari ukpau bah beneng ula ai yang ka renyang renyot ukpau bah beneng ula ai yang ya ka kup kasem ula ai yang ya ka yeng begin shong insa ula ai yang ki bah yeng bah sem ula pendap penbiang i jinakam jongi hendrai na lor kini baro ula ayengi kamtame yo khonu bala khamar way u Jesus Christ ban yap pli na ka benta jongi rom le nong ba san ka khat ka ba phra hendrai u blai u pani shenna ya la ka jong ka jingi changi ha ka ba habangi dang long ki ba pop u Christ ula yap pli yangi teng ki breu ki kli balai ba u Jesus la dei ban yap hato blai shimla ban map yangi dakawai pat kalenti hato umla ublai ban siuspa yangi dakawai pat kalat ke jubab kalong ke jingknya ke ba pediang ora khmat jo blai ke de jingknya ke ba telem ke ba khlem jing tho bria ba tang u jisu bala ban ai kum ke de jingknya na ka benta jongi ublai ulang uba it yangi ngala ong bun sin ngala banjerik ni hagaju ko por wat klet ublai ulang uba khoj u isaw ong uba khoj ban batai ya ka jing kentang khoj ka jong ublai ulang uba khoj hadu kata ba umla ban sha ya ka pop ublai ulang uba kentang khoj hadu kata ba ude ban pensi tomi ginong pop ublai ulang uba kentang khoj hadu kata bai ka jing bamman baro de ban penjot thiau ban bread sedu jok ka Bible ka hikai bau ni ublai joga jigit ulang ru ublai joga jing kentang khoj uba bitar shla halor joga pop bar halor chongki bamman ban ngila ban ong namar kata baka don ka jingele ka bakrau hapadeng ka jinglong kentang khoj ka jong ublai bat ka jing it ka jong ublai ka jinglong khoj ka jong ublai ka dawa ban pensi tomi ginong pop namar ki kam ki basniu ki bakilale ka jinglong khoj ka jing it ka jong ublai pada ka kwa ban kedup ye ginong pop ban ka kwa ban ma no ki pop ki jong ki hapadeng ka ni ka jingele jong ka jinglong khoj ka jong ublai bat ka jing it ka jong ublai manu ban job manu ban pelat naga ni ka jingele ka bakrau ka jinglong khoj jong ublai ban pensi tom yu nong pop ka jing it ka jong ublai ban kedup ye ki ban penem ye ki hangno bangi yu i bakine artli la yasuk hangno bangi yu i bala penhun ye ka jing long hok ka jong ublai ba de ka jing e jong ublai dei tang hagading na kalbari dei tang hagading na kalbari ko para bangej bae ko lak bae bangi yu i ya ka hok ka jong ublai baka pau pura bala pensitom ya ka pop ba de ginong pop ba de halor ka ding na kalbari ru bangi yu i ka jing e ka jong ublai baula ai lo jong khonu Jesus Christ ban yap pli na ka benta jongi ublai ula bat e ka hok ban pensitom e ka pop baru Jesus la yap na ka benta ki pop ki jongi ublai ula penpau ka jing e jong yangi baru Jesus la sdien halor ka ding na ban kedup yangi shalade bangi ni op pediang ya ka jing penem e ka ktien ublai ka ong menba ngilalong kinong shun la penyesuk no yangi baru ublai daga jing yap ukun jong u rom sanchipo menba ngilong kinong shun ngimpat kala kabamut ngimpat phai shau trai ngidang pen rang ela ka jong do nut
la peniasuk no ingi badu blay daga jing yap ukun jong u Rom san len nong ga khot ka bishipau Ephesus ari wei ka ong badia piu la penim haba pila long ki bayap dagi jing rengkang bat ki pop pi long ki bayap dagi jing rengkang bat ki pop henry hamar kata kapor u Jesu la yap ban pelat pi nang nong idio ka jing e kat kane ban IT la ka jong ka jing im na ka bentagi nong shun ban IT ia ki badang sakut haga jing rengkang bat ka pop kadon ka jing mayan ka bakraw hang ni ban iet wat hapdeng ubalangop aga jing rengkang ngala persang ban ring nuksai kani ngala simpor ban thoi kani ka benta bat ngakwa ban bu kani khmat jong pi ban batai barok ngi tep iki kime ki pa ki ba iet yalo jong khon wat haba ulang ngop agi jing snir juga pertai wat haba ulang ngop agi jing kerni kiat bad drugs wat haba ula yat ke jing im baman bad ula yat ke jing im auria hakabakut ka keme kan pediang padio hakabakut ukpa un pediang padio kani ke de jing iet ke bamla ban batai ka pertai ke emlang salang kala isi bat kala kentat nakaliang yeng lok kila pen pa yeng kur yau briu kiong ni umlong sho bat ki khon bat kalok pen pai she yeng kur bat ka keme kan hak ban pediang ya o lau jat urem kat no ru bat de hang ni bang i kendiat ngam ong bayu i lut ngong i kendiat ya ka jing i ka banela ka jong blay yang i kata ka agape mut ka jing i ka ba IT lut ka ba len ya la de na ka benta jong ki wei kidan bun ki kentien ka khtien Greek nganum kren hang ni shapang ka jing i henry ka ni ka kentien agape ka kren shapang ka jing i ka jong blay yang i ki breu bau telot bau IT lut na ka benta jong i ban ngi i kendiat e kata haka kemi au pa ka ba iet ya lau jong khon ba iet ya lau jong khon ban pediang haba ka perthai kala kentat pila ban pediang yau ba ka perthai kala kentat pila ban pediang yau ba ka emlang salang kala kentat pila ban pediang yau ba baro kila nyau ben nyau kho la pila la kamut pila kenjo syakata gape ka jing iet ka jong blay la kentat ingi kum kinong pop ublay la pediang pat ingi namar ka jing yap ya pli ka jong Jesus Christ kamat ka balai bat ka bakhat do kamat ka benengkong kalong ublay ulong ublay jong ka jing iet kamat ka baar kalong ublay ulong ublay jong ka jing ai kamat ka balai ka jing iet ka jong ublay ka sandur ya ka identity ka jong i ka jing iet ka jong ublay ka sandur ya ka long tan rai ka jong i pihak ban pediang ka jing iet ka jong ublay ban mat ki jing kerku dan ki beri ki ba rang ki bam tre ban pediang ke jing e ke jong blay nang ta phina ban e ru ya la de hot da ong e kata sum ngi tip te kata pastor ban ngi e ya la de re em ki don ki bam e ya la de kim e ya la de ban ka jing bam e ya la de ka jing bam e ya la ka jong kamet kalau ko wei ni ki daw bagi beri ki ngop haga kiat hagi drugs bada ka jing em haga jing em bamman kita ki beri ki ba isi ya la ka jong kamet ki khot kata body dysmorphia mut bam so tanat dia ladi banga sngat tan banga rai kho tan banga jerong tan banga lengkot tan banga mi tanat kadur khmat jonga renga kwa banong pi e dia ladi nambar bo blay ula thau ye pi daga jing tmu naga benta ga jing em jong pi e dia ladi namar ka tu ka met jong pi ka temple ka jong men sim ba khoj e dia ladi kawai ni gidaw banga ong bagi pai shagi jing sngo ba perthai bat shigi kam auria kalong baki kwa ban mat ya ki jing sneo ki kwa ban tuat di ki jing sneo ki kwa ban ele persai ki jing bha ki kwa ban ele persai ki kimegi pa ki kwa ban ele persa bat ki imlang salang lada don ha kani kapor lada jaba don manu kani kapor ki bala jingai na ublay ngakwa ban khot pa de pi ban pediang ke jing e jong blay la don ki ba pet ki ba khmi ki ba snow ki bala jingai na blay ki bala imbat ka perthai ki bala ya ke jing bomman ki bala kentat ke jing e jong blay one chu jisu e je pi pa du blay e je pi pa du kwa pin pediang ke jing e ke jong o ngakwa ban ong e pi balai pin le ya ka ban penjot e pi
balai pin mat pin tuat ya ke kaban kelalong ka jing melien bat ka jing kerni ladangi ai pen la ka jong ka donot kan kelai ngi kumu pharo uban namar bau pen si pen blai wang to long ka mon jong me kumba me pen kum ta kan long ka donot jong me ringa kwa pi ba pen jam ya la ka jong ka donot ba pin IT la de au jisu hateng-hateng ka donut kibriu kalaban kala ero namar ba kila syaken tan ha ka imlang salang hayeng asem la dala kren sniu tan chi kren sniu kibriu ka donut ka kala mata bat mla shu ban pene ka jingit na kibriu mla shu ban pediang ya ka jingit na ublai la da dona pedeng jong pi ki baso ka donut kala kala mata ngamla shu ban pediang ka jingit kini kalau ka sngi ba pin pli la ka jong ka donut ban pediang ke jing it ke jong blai namar bo blai u it ye pi unum la ban kala na kata ke jing it ke jong u on yai ne ba it ye pi lar pi kenta eu pin ha ba ke jing bisar lar pi kenta eu pin ha ba ke jing penrem ya kata ngamla ban buri ke de ke jing shisha henry lar pi play la ke jong do nur lar pi it la di hu jisu pin pediang ya ke jing dapura jo ke jing it ke jong u ke jing it ke ba sandur ke jing em ha ke ne ke pertai ke jing em ke ba sandur ke bam jukot ru iwe yoknis lenong balai ke dekat ke benengkong kani ngila dap kerana ke kelas penpau ke jungi kini ki basong kelas rangba abat nga kini longo bang shim revision na ke benta jongpi lingba kani ke sermon iwe yoknis lai lenong ke dekat ke benengkong hakmi pi ka bakumno ke jingi ju tau kpa ula ai hangi balakhat ingi ki khonu blai rom san lenong ke dekat ke basan nabaya ke jingi ju blai la the yar no buk hagi do no jangi do men sem bakoi yau bala ai no hangi pediang ya ga jing it ka bau blai wa ya pi haba pi pediang ya ga jing it kan sandur ka identity ga jong pi kan sandur ya ka long tan rai ga jong pi piong hatu ngadang la mo ban kala hatu ngala mo ban long bahapat sa sisin kamdai da ka bor brio lok ba it kamdai da ka bor brio para bangai it kadai da ka bor ka jo blai kadai da ka bor ka jo men sem bakoi katuga nuksa ka banga ay man ne syapang katuga kena konsuet hana javgar baro si jing em kasngaw sya kantad kasong sya bread hakim lang salang kiabun palat spa kita gi kena kitu gi warden kin ay jing e yano kin ay por na kabenta jong no reka ni kena kasi ge jongi ngila melian chene ban kudup ngi ngem yak hain mo kata ka jati ngem yak hain po jat kraw jat ngi sotanat bet ngi e bet yono kumbakilong ban kata ka kena ak jungi habaka lej ban kedup itai khenlong kedup do ka penpau jing e kala sandur ye itai khenlong sha ye itai kena kala sandur itai kena sha ke ek bat mai badi lama de jing e man ka por be lej par hading kata shiwan be ita tingam tip shu mentang alami lah nyau snem prasnem nanti renga duai baki tu gi je kendo bat ki kon kasi gi jongi kala erap ban sandur ya ka identity jong ni kena kaddo ngakwa banai ge nuksa hagaji syang ala de ai ke ne ge nuksa nakane ge pulpit hagane ge balang ge jongi tamanga sutanat plat ke ne ge nuksa ngan ai biang piru so bahasa skor biang sasisin deish pangudeng kata kam de ge kerteng ge jong u ge kerteng bangabu mangaban buri ya biar ke kerteng ke jong u ke basisha udeng ubaya he esan lang rengkat bani heret samtia mensyua uba mdon kepah ke kemi jong u ruba pli ke hap tri shitom ke hap bela kenang ban penbiang lau jong kun uni udeng mdai ke kerteng jong u ngasu ong manga smart ban le school ladu umon ulet ladu umon umlet jieseng ro ladu umon ulet ladu umon umlet uyat makia sharum saneng bat ki ong ba uni unum long ai bat shisha uyai kum bom salia ya ladi jusum ani ngi so bang bahai kata mar ladi portlang le kai marbol le pu latom ki je le kai khna ret kum tu portlang poisi yang pensum so kriat shoot kini ki kiti ki kejat namar la pedang mau don kamsum ani jusu tanat pi te kijan kina berum salia dan rekoi kesingi ki ong bau layok pana ngi reret ni ong ke kita bayok pana ngimtip hading kata ki ong bai kimi ju ile thot temen ke kita thot temen kalong thamai na ka benta jung itu ko por te hading kat tu kan ngi i bau la don to pana jong sim khot pakhna ru khot wek pa hi
So sarong bahau ladan buk pa jong uyat bat usurum seneng sedang balik school bah mensuali school step mentau la school sngi ladan basi ko by school jong nang tapat wanji seng testau sedang menruai lang bat ngi ko air kenarit kumto pat ka basutana kalong ba namar bo yo e gajin jong pa kita men ki ong nuk yo balik bahau tu pa yo balik bahau pa yo deng but udah lep bahasa syabau tahu deng yo ke jingit habaka wan ke jingit ka jingit jok pa ka tap lup yo but ka sandur yo ya ka identity ke jong usau tu ela di ngadon ka dor ka bakraw namar bau pa kana upaj jong yo mudur la datang brio ka diga pertai habau yo no kudup yo no la sandur ya ka perkhat ka jong la sandur ya jing song tu jong ya la de kat notam la du pau jong i bah beneng ukner la jong kiti ukdup ya pi wanga ya pi long khonu jonga pi long ka khon ka jonga kadi ka taga jing ka ba sandur ya pi ngakwa ka ni ka janmit ka ni ka por para bangit be pen mat e ka jing ka jong blai pim yo i henry pi song tu e ka jing ya ka jing sa ka jong pau bah beneng ba ukdup ya pi daga jing ka jong Belum kerkuingi, ling bagi ni kubor, naga ketien ke bakui ke jong naga benta ke buram ke jong belai. Amen. Hagi ni por ngini osngo biang ya ka special number na Mrs. Mebarilin Karshiyeng, aga jingtem jong Mr. Andy Dekar ibalong ikpa jong ikon. Dia ni ngu bat ni ngu yu belai na menta tu ka kubor. Kaba ula ailing ba i pastor kaba krench pangga jing kaba kraw tam ga jong ublay tingi kumki banget ya kumki kun kristan ni don tang man aingu yu blay na ka benta ga ni ga jing kaba ula pen da kaba ula pha yu kun jong bala khamar we sha ga ni ga prthe tingan rai ga ni jing rai kaba ong give thanks in aingu yu blay for he has sent his only son ban yap na ka benta jongi pla ban rai lang ni jing rai ga di ka to jing rai ka balong common bha ka chorus but pila ban rai ki do nur ki jong pi ban bao ka jing songu ki jong pi yau play. Give thanks with a grateful heart, give thanks to the Holy One, give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart, give thanks to the Holy One, give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Keburang kalong yuk boleh.
ngi penpau ko jing songo ya phi I Mr. Andy Dekar but I Mrs. Mi Barilin Karshiyeng but I khoni jong phi but I long yeng jong phi uble nang kur khui jing shakri jong phi ngi penpau ko jing songo ro ya I lelam jing rai but I organist Mr. Bayar lang wajri but I Mrs. Karin Nongrum ngi penpau ko jing songo I ki samla ki ba pai ki ba khmi ya kanika kamera nakabenta ban penmi ka YouTube channel jong balang ki bapak jaga sound bat kiwe ki benta jong jing shakri uble unkur khuye phi namar ka jing e ke jong phi ka kam ke jong o ine pen wai no e ka jing seng ke jongi ine rwai ke jing rwai ka ban ru pho lai bat hadin ke jing rwai nga kerpa dia itemen besan jongi temen besan AS lingdo in bu ke jing duai lengkot alor ki e baro bangila pendep bat in supply to ingi da ka jing ker khu pen wai temen besan AS lingdo a jing e kat ki duriau a jing isnei balashlei bau yap us im ke jingim yap yengi ban penem ai bala ban klet de kane ngap klem yaro ai bala komye kane ken mau jiunom kat baboneng kadang sa ke jing ruai ke ba ndrupolai Sing
Tongi doang. Ngai ngo tabi jani kapor ke jinsakri ke jongi. Ya kabame melapenyo angi kom ki bangai databi. Kane ngilaban kiu ke yem bakhu kentang ke jomi. Kam tam tabi. Ya menyo ban sengap ya kaktin ke jomi. Ngai ngo tabi. Ngayo saya kubor te kendan. Kebedai biang po nam ta jongi we pi we paro tabi. Baka jengi ke jong me te kendan jengi ki priu ki bacot ki badam. Kam tam lai lau jong khun te kendan. Man pen im yangi te kendan. Doa te kendan baka ni ke jengi ke bang le sko ni ke por. Kan long sisa te kendan. Wadan bo nam ta jengi we pi we paro. Mang su thu te kendan. Ba me madang I yangi wara pedeng ke jing le ke jing im ke jangi ndai ta kan than me khot yangi wala dangi ngil pun susi yami isne kur khu ta bi lau jong sakri pasor blai ngini khubor ta kan than to se na don kadi na penon kami I ta kan than kumbai mila penon kam hangini dik pau tuli kisnam ta kan than ai ba ka bor ke jong me trai kan don kat aga jing im ke jong I ta kan than Kurku tapi I ke yang kesembaro takkan. Ai bom mesem khu jami ni Tesla hak jeng im jengki man kasi. Kurku tapi yang ini kapor baro. Ai bongin mi takkan njo sya tak bor ke jeng ke jami trai. Hak bawa no takkan ke jisakri ke jengi. Doa ro jeng kepada biang ke jeng trai jeng Yesus Kristus. Ke jeng ba bayan ke jeng blai kupa. Lembag jeslok bahun besai bor ke jumur sim bakhut. Doa begini laibu belen lor kat bat ngi ne kapor. Lor kat begini kubor ke beling yesngo. Hom lor kat begita ki basakri yemi ki badan hang ne baslak pertai. Mentah isu ki bam cukur. Amen.